Kublai pi baro ki parlo ki baju page baju sultanat ban sngap ya ki employment news lani ki video haga channel gejonga kata u silva official ti haga ne ga video nganura ip ya ka wei ka khubor ka ba kham karpang hakbe de ban ni ki khun samla lani ki samla badang shu dep pule ya ka degree yole se phi kwa ban pule higher studies lani kum ki post graduation ti phila ban sngap yang ne ka video na du ka basdang hadu banda kut yole se phila dep tip lani phila dep sngo hakbe de ban kene ka common university entrance test lani ka kuet pg ti hakani ka video ngan pen sngo lani ngan batai phi ba nadu kanotarik la I admission but hadu kanotarik kan kut kene ka admission te sngoba lada phila dep ban pe yang ne ka video lada phi don jingmut ban pule kumki post graduate lengbai kini ki Kuwait lani ka Common University Entrance Test kabla penyai lengba ka Government of India yes ngubah ban apply no but sepen krep ha nak benda ketika entrance test kena mungkin la banyo lengba ka state kota namar lada pilih pulih private na ya ki master degree ka price kan sahe lada ngiwan na ka lunging ka baduk yo le se ngimla ban kot bor ti sumba ban pen krep ha na kamta ketika entrance test pinla ban yo lomba ka state kota bat pinum don kam ban CUAA hendai kan shudon hi tangkumba ka tok ne tengka bat kanum bun hiru ke jingsiu lada pio ban pule lengba ka state kota ti kamta ne ngan pen slam ban ngan patai sundon ya katarik kebala dep ban admission ban katarik keba khadu te ka online admission na kabenta ketika Kuwait nani Common University Entrance Test kelas sedang nadu artarik u Januari but kan kut hadu ka shitarik u Februari arjar opsan kata hadu khatway sanpo PM di kelas date kumta kumbangala de ban pensungoi pi kan de artarik Februari but ka correction na kabenta ki jung pakalai jung pi kan de laitarik u Februari hadu santarik u Februari arjar opsan but ka announcement of the city of examination but ke jungpon bana ya ki city lani ki nongba ba phya ban le ya ki exam kan de nadu ka first week of March arjar opsan but ban download ya ki admit card ki jongphi kan de hadin sounds ngi ka ba phila de ban tip ya ketika announcement of examination lani city of examination but shishuru na kumenta ka date of examination kan de in between 13 of March lani kalaitrik March arjar opsan hadu laipoitrik March arjar opsan display of recorded response and answer keys can they to be announced later on the website di bapintip ya kini ki respond lani ki answer key pila ban check lomba ka website kata www.nta.ac.in pila ru ban check ikti kumki previous answer mo kanang bapintip kumno bapin penkre na kabenta kita ki entrance test di na kabenta ka application pade pihak ban ne chang lomba ka online mode di pila ban ne ki cyber ki bajan ki jongpi lani pila ru ban apply chang lomba ka mobile phone di yole se phim tip di sumha ban le hai ki cyber ki bajan ki jongpi lani sumha ban bu ki comments ki jongpi lada pikwa ban apply lengba ka mobile phone te shushuru hakapor ba pi apply ya ketika kuat lani Common University Entrance Test pia ban bu bha ya u email address bat kumjuru u mobile phone u jongpi yo let's say ki don ki information ki ba wan lengba ketika National Testing Agency de pinum miss lani pinum du de subha ban le ya kata but kumjuru subha ban pule ki instruction haswa pin apply ya ketika Kuwait te ban pen kan mau ia pi ki kun samla ki bla pendep ya ki degree te kadon hadu chispa san punyotli ki subject ki bala offer lane ki bala turwa chupi te phila ban jit ya ki subject keno ko subject ka ba pi sultanat ban pendep ha ka master degree lane ha ka post graduate longba ka Kuwait te phila ban jit ha ka por ba pi pendam ya ketika application form ba pintip shushu company akbedi bat kita ki subject ki prepare sumba ban download ya ka
PDF lani notification longba ketika National Testing Agency website bat sapit ba ki subject ayu ki ba phikwa ban pule e nganom pule hangne namarkan jrong ban kan slam ke video te sungu ha ban le ya kata lada phikwa ban pule lani lada phikwa ban apply ya ketika admission longba ka CUET Shishuru Shapi ki candidates lani ki kun samla ki bakwa ban apply ya ketika Kuwait des ngobha wanom shifting ka cities lani ki cities ki baper ki badona po ka ri India hibro koi pin sayo ban to ya ketika Kuwait de hangneru ki don ki city ki ba la de ban list na banta bagin conduct lani bagin pento ya ketika CUET examination entrance test de ha state Meghalaya ru kadon kawi ka city lani ka town kata kabade hapo Shillong bat kawi kende hapo Tura de ha kapor ba pi apply lani ba pi pendap ya ka admission subha ban choose ya ka list of cities lani ka center of examination la hapo Shillong lani hatura lada pisngo ba kajan hatura subha ban tik hatura lani lada pisngo ba ka center of exam kajan ha Shillong te subha ban tik ha Shillong ban kidon ru yol ese lada ladap kasit te kila ban refer lani kila ban transfer yapi syakwi ki cities ru subha ban le ya kata ban but enti kana bapinla ban pendep ya kate ka CUET entrance test jong usnem arjar ar pusan ditangata hi akbede bat kane ka CUET dela dapi kwa bantip company akbede bat kate ka CUET ru kan sabatai company yapi hakwe pada ka video te subha ban bu ikitai comments ki jong pi ki ai ki jingkali ki papi kwa bangan batai akbede bat kate ka CUET entrance test jong usnem arjar ar pusan tangkatai subha ban krek ba le ba bat traisitom nang ba pinyo ban rung long ba ka state kota ha ka ba pi pendep ya kate ka postgraduate kublai shibun. Thank you, God bless you.